ke Surok PMG SY kepala khang ro ke bor Sensar distrik Andrai nak dau ngila man kena ba kadai ke jing khaler jing petenak peludi ke bawan ra ke jing yap jong we doktor halor ke ni ke ai pidan banau bi ke kalau ke jing jia diskusi ka ba nyar me I menitnya tu ba jing jia ka ba doktor klat no nak tu jing accident de bi bangin ya kena tang ya ka sarkar le peludi ngatrai kata kaptei ban ok ta namar ka jing accident bun sin la pi ong ka bahane ka strok ka sneu strok kata ka jujia den ring ko mo pi ni pha ya ka solem ya ka ye ka sen ka jing klat no jong doktor ko bli ya ka jia jong ta se den ha ka bi dei pa dei jing ya ka jing sneu jong strok na ka liang jong ni benta nilai sim kia ban pendep batru ye kini ki estimate ya kini ki detail DPR ro khoi ladang penkre kham tam ya kene ka bade jong national highway nomor pide bentip ba kene ka national highway ngap submit ya ki DPR sate sepo ka ministry road transport but hadin nang ta ning layo sanction kin sapha changi sakot ta amsa makranya ka road safety mo bor ngiyelap ke road safety Henry Kamdon kata ke road signage ke ba ka peludi kan bu hangto kala don ke jing pembenahan ke bor distrik ba la khang ke tu ke Surok Henry Kamdon kum kata kai menu ban health responsibility ya kene abi ke road signage ni la nomor ba kan ni kawan ko da mde tang na ministry na ka spum ko ru kadon ko da bagi nuki jakak bengidei ban le igi signage ban pen I bakalong komta ka jaka kalong komta phide ka speed phide ban le komta ya kata ni le kamtam ka di ka portion joka national highway hadin bausalat ula ther ya ka jingpel jong ka sarkar bat PWD na ka jingyap Dr. Sanjoy K. Shilla na ka jinghap kali syariat ha ka Surok ka badgot Arliang ka ba penyesok ya ka snong Cermang bat Yongno ha West Jantia Hills District ha ka khandai ter ko banai nok pra arajar R4R kala penlong ya ka tanat PWD ban lek khang sindon bat boru ya ki road signage ban khang ya ka Surok ka PWD kala bu ya ka road sign na lor baka mau ya ka Surok bat ki ding ka jingkeli kalong balai baka sarkar bat ka tanat PWD ka kendet tang hadin bayak breu ban bo ya ki dakishin ban kedo ya ka jinglong jingman ha Surok ka jingjia hap kali ka bala jia ha ka nyotre ko banai nok pra arajar R4R kalawan ra ya ka jingklat Dr. Sanjoy K. Shilla Hassan karba ikun jong u ibadang arsnem karta ila light thau na ka jingyam kadi ka jingklat doktor kalawan ra jingdo ka bakrau ya ka yeng ka sem jongki khamtam ye ilok bat ki khon laingut ki badang rit ki bola e shadin ha ka por bagi dang don kam bha ye ukpa ban sumar sukher bat ru ban penhe pensan kani ka Surok kadi ka bala tuan adu benai jelleo jong snam arajar R4R ha ka jingsha punjolor ha ki bor jong ka maryang ka bala sha rongru ka wei ka kali penban ki dak kishin ki kdo ba kadang simpor ya ka PWD ban snab yang ya kene ka Surok Deputy Chief Minister ke Jelna ba Preston Tensong haba keren bat kinong thok khobor ula ong ba ula yo jingtip ya kene ka jingjia hap kali bat ka jingyap jong doktor Henry ban kenno ya ka sarkar bat ka PWD kamdei